Nakanega mas Bakhuid Hinduai nakapenta ai biang lang mau yong nang ta jingkoi jingkia nakapenta jingjat hai mensip jong Cheslan yang rai Jeffrey Nyauta Shidalin Hujon ber evergreen kind nakapenta pan ringiu ke yang kesem jong iba rasta lang warmalai ber kong balin marwen ber laingut kikun Makrasia Piban Nyokor Bad Insari Kamorwain Anak kepentai mensim Jong I dahun lang Faryong I dap Shisnem Dwai sang mas Nak nomor Lai Spak Saupo One paraya royu try, Hallelujah. Demani bahulong play, Hallelujah. Crush you try, naching aingun, Hallelujah. I cannot, hallelujah. Haka katenguk pa badukon badumen sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong trai jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lem bad kajing sulok jong omen sem Bakhuid kindon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ro. Kohan men ko para habang yeng kemat keduan kedupat ke jong oblay token ngin ai kengu kadam ngi ai ke jing ro ya oblay trai kan rad na kabanta ke jing bha na kabanta ke jing sbon na kabanta baro ke jing e ke jing kerku ke ba ula thesai ha ke jing im jungi ha kine ke sngi ke bladab kerpang e menen ke sngi bat menen mit utrai ula ri la sumaringi utrai ula aingi baro ke jing don kam ke jungi ula ya daingi na ke jing pang na ke jing stam ula penlaj ingi na ke jing ma na ke jing mensau na ki bor jong kusoj na ki bor jong baman ba sachi sin ha ke na ke step lang ba ke na ke sngi ke batmai u khot yang ngi ken bangin wan kham jan shu bangin don ke ta ke jing ej ke bakerpang yo ko han men ko para den mata ke dau ha bang isdang ya ke na ke sngi kadai hok yang ha ke nyep yang ha ba de pi ken bangin ai ke ngu kadam berkum juro bangin ai ti la de ha u lang ba kane kayu kharis Bakhuid te ko han men ko para habang iwan ban sim benta ha kane ka jing knya ga jong jisu kayu kharis Bakhuid ka jing it ga jong u na ga benta jonga ba jong pi to ken benta ngin pen khut ngin pen subai la de ngin pen mab no trai na ga benta ki pop ki sang na ga benta ki lat ki let na ga benta ki tam ki duna ki bang la le ha ga jing em ga jingi ai bot rai un mab ki pop jingi ai bot rai un sat khut ya baro ki pop bat ki jingmong ba ki pop ki wan ra ha ki jing em ki jingi ban ma u ke nyun pediang ya ki jing trwa jingi baro un pediang ya ki jing duai jingi bado nang ai kita ki jing kerku ke ba manga ma pi ngidon kam ha ki jing em to ken ko han men ko para da ki jing sngurit hak madu trai ngin dem ngungon ya la ka jong ka kli ba ya la ka jong ka mon ban ngin pan map na ka benta ki ne baro nga phla hau blei badan bor baro bade pi ko han men ko para bang ala le pop shibun e da ki jing perkat da ki tin da ki kam da ki jing lek let da ki jing le pala junga da ki jing le pala junga da ki jing le pala bakraw e junga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaya sa ka thei sati Yang berkiri Bakhuid Madapi ko han men ko para banduai na ka banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi mandalamap iki pop jungi unyalam yangi shark catching em bom chukut amen Try kan rat ko praise ne
Talk in ya duai ngiduai nagbanta I manisha sangriang nagbanta kejengkot jengkia jeng bat kumjuro nagbanta kejeng job jeng ya kejeng temu babha kebaidan ha kejeng ngiduai ru nagbanta kejeng erngiu bat kejengkot kejengkia jeng Josephine Lengkoi Sanjoy Lengkoi Emmanuel Lengkoi ngiduai ru nagbanta I Alba Vikonia Solang Piao barake kesngi kha jung menta kesngi ngiduai bablay dragon rad unai kejengkot kejengkia kabapura hakamet bat kamensem bat kumjuru ba inang dan banang la susu ban nang penle jumur bha ha kejeng krakot kejeng pulai kejeng bat kamtame ba in job ya kejeng tumu ba ka ba iladon ha kejeng ai botrai nang kurku kurdo ya bat kaying kasam jung barok khoj to ai ngi kerpat koblay badan bor baro bada ke badur ya barabor ya ke basisha bad ke babej ngin la ban pendep ya ke ba pensngu bahaya me hakaktin ru bad ha kam doctorai jung Jesu Christ kon jung me ubi mat basan sha ringkat bad me ha ge jing long ka we jung men sim Bakhuid ublay junam la junam amen. Kajing pulih ke kitab usirak kelenong khat nyau khat iwei hadu khat san utrai ula thau ya ubriu na ka khendeu barla thau ya u hakadur jong uhi ula pan phai biang ya u shaka khendeu hendrai la pan kup ya u da ka bor ka bakum ka jong uhi lu ai ki breu tang khendet kisngi ka por ka pelengkot hendrai ula ai haki ya ka bor halor ki ei ki baha ka perthai ula bu ya kajing senrany ya ki habaro ki kenja baim barlu ai hakabor sinshar halor ki mrat bat kisim ula thau na kabanta jongki ya kabor bishar daw thlik bat ki khmat bat ki skor lu ai haki kadonut ban perkhat bala pendap ya ki da kajing hikai ya kajing syampang ula thau haki ya kajing tip ya umensim bala pendap ya kadonut jongki da kajing soto bala pen I haki ya kajing bha bala kajing sniu ula bu ya ka jingting burom ya u hakadonut jongki daga ba pen I haki ya kajing kraw ki kam jong u ula pelong ya ki ban sokmen haki kam phla jong u bakin dup ya ro ya ka kerteng Bakhuid jong u ban pen bana ya kajing kraw ki kam jong u ula ai haki ya kajing tip balo ai benta haki ya ka ain ka jingim ula ya te bat ki ka jutang ka bane junom bala pen pau haki ya ka hok jong u bakin rai bishar jong u ki khmat jong ki kaliu I ya ka buram ba iping jong u bar ki skor jong ki kaliu sngew ya ka buram jong ka sur jong u bal ong haki to ker na ka jing baman baro bar ha wei pa wei ula ai ka hukum Syapang upara marjan jong u kayat kayeng jong ki ka don barbor khmat jong u baran an buri yaki naki khmat jong u ka ktin jong utrai Nisango yaule Sam sispa lai nambar nyospa kandai fulai
nhiều spa kandai pulai. Rồi kita cut lai cut sao cut nhiều. Wan ker khur vai ai ngô men sim jong a teng u trai to sao ngu wat le shu men sim jong a ching va u trai kum ba is nei u pa ya lagi kuni try kunta uti milong sudah milong kende wan kerkur wayai ngumet sim jonga jiba utrai dosya ngu wat keshu men sim jonga Riu kalong kum usim tiu kum plang ling ka bajro wan bega del til ko suyap stai wan kerkur wayai ngumen sim jonga kerteng utrai dosangu Shumen sim jonga Jumna utrai And raging it utrai Kane junomu kun ben riwenai Kumba shepting utrai Kodjai komu Wan kerkur wayai ngumen sim jonga kerteng utrai dosya ngu wat le shumen sim jonga jingba utrai Hallelujah Kapneng baka kendau Baba milaburi yakini ki neki pastar berkibasian Bad melapen payu ki hakirit kiria Haleluya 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 Utrai udan rengkat bad pi Ka jing pole na ga gospel Bakhuid kat kum o Marcos Kabrom hame kotrai Hakata kapor kibriu kilawan yalam yagi kena shau Knang ba un kta yaki Henrei gisenran kilamayu yaki Habau Jisu layu i yakata uladam Badul ong hala kisenran Sya bagi kenarit kinwan syanga Wat kang yaki Namar kahimau blei Kadei yakum kine Shisha ngaong hapi Bajar ubom pediang ya kahimau blei Kum ya ukenarit Unum yo rung haka Nangta ula kedub yaki kena Hala kiksangti Bad ula kerku yaki Da kebabu yaki kti halor jongki Ka gospel jong utrai Kajingara yame Chris Kohan men ko para how u Jesus Christ
haga gospel ke bamenta ka Sngi ngi yo sngo bat ngi yo I ba ki kimi ki kpa jong ki ne ki knaret ki wan yalam ya ki shau Jisu knang bau Jisu unbu ki kti ki jungu halor jong ki ne ki kna bat unduai unkurku ya ki Henry ngi yo I pat kisenran jong Jisu hidalade kilong mau jentut ya kinagi knaret bakin wan shau ban ngi I ba ka jinglong mau jentut jong ki apostol lane kisenran gi jong ka pendom yo Jisu bat ka penlong yo Jisu ban mai ya kisenran ki jong namar ka jinglong mau jentut ka jongki ya ki knaret bakin wan shau hi habang ipuson ya kine ki kentin ki bang yo sngo naga gospel bamenta ka Sngi ki kimi ki pa ki wan yalam ya ki khna so Jisu nang tang yo I ba ki senran ki mai la ne ki long mau jentut ya ki khna ret ban ngi I ka jing mai jong Jisu ya ki senran lai benta la ne lai tele ki jinglong ki bang ila ban yo I ha ka gospel Den matagdaw habang ipuson ya kine ki jinglong ki bang I ka gospel bamenta ka Sngi ngila ban shim ka jinghikai na kine ki jinglong ki bang I la ne ki bang ila pule ha ka gospel habang ipej ha ka balang ka jungi ka bamenta la dei ka balang Katolik na dei ka no ka kunhon balang habang ipej siya ki kimi ki pa jungi menta kila kelet no ban yalam ya lagi jong ki khon sha utrai ban yalam lagi jong ki khon sha ki jingya seng baper om dei tang ka jingklet ka jong ki ban yalam ya lagi jong ki khon ban hikaya ki ban lech benta hakikam jingya seng lana hakikam jong ka balang hanrei kadon ka jing snu thai na kiro kam tame haba ki khon jong ki dangret ki snu thai ya ki khon ban wan yalam sha ki jingya seng ban sibenta ha kamas ka Bakhuid ha ka Sngi utrai lane ha kano ka Sngi ka bakarpang ngiyo I ba kadaw babale ki kimi ki pa ki thaj lane ki ngia no ban yalam ila ke jong ki khon namar ba ki khon jong ki long mau jentut ya ki ban mane yo trai lane ban sibenta ha ka jingya seng lane ha kamas ka Bakhuid kane kadai kadaw ka banengkong ba ki kimi ki pa ki la sngo ngya lane sngo thaj ban yalam yala ki jong ki khon lane ban hikai la ki jong ki khon ban shimbenta hakamas ka Bakhuid den matagdaw habang ipej habo kaying mene ka jungi om dei tang hang ne parish ka jungi Henry keleng saudong ngi I ba ki kimi kham tame ki kimi ki pa ki badon ki khon red nyar ki wan sa ka jinga seng ki ai daw namar bo khun jungaw dangret ka khun junga ka dangret ki ngia no kisnu thaj namar ba to khulung lane ka to khulung ka panthot kalanyar ka yam hapor badon jinga seng kata ka dai ka daw ka banengkong namar ba khun jungaw panthot namar ba khun junga ka khun junga kam ai lat yanga ban mane yo trai ban sibenta ha ka jinga seng kadaw ka ba aryo lesi om dei tang ki kimi ki pa redon wat ki lingdo wat ki pastor wat ki nong ya lambalang ro ki sngo thai la ne ki sngo long mau jintut haba ki yo I ki khunret jongi ki yam ki lanyar ki yat ki yeng ki hala ki parta hapo kaying mene kham tame hapdeng jong ka jingya seng hapdeng jong ka jing len yam ka jongi den mata kadaw don ki nong ya lam jongi ki ba mai ya kito ki khna haba ki penthut lane haba ki yam lane haba ki yat sharom saneng ko hanmen ko para ka jingdon jong ki khna hapo ying mane kam dei ban long kita ki mau jentut da shisha kam kim dei ki mau jentut kadai ka jinglong jong kito ki khna ngi dei ban ai la ye ki bakin yam ngi dei ban ai la ye ki bakin perta ngi dei ban ai la ye ki bakin yat sharom saneng balai ladangim hikaya ki khon ke jungi nado dangret ban wan sibenta ha ke jinga seng
Ladang im ailan ya ki kunrid jungi ban wan haka jing haka mas ke bukoy man kas nyutrai lane habadon ki program jong kabalang jungi lane jong kapares ka jungi lano ken ngin hikaya ki balai mentang yo I bagi kun ki badang red jungi ndala ki kenjo ki prasnam kandaisnam shiposnam kim tre banwan sege jing aseng lada ki kimi ki kpa ki ong ki khile sege jing aseng kim tre kim snap ladang ngi ong ki khile sege jing hikai ni ambalai balai ngi yo I bagi kun jungi mentak habakin jo ya ki khat ars na ne suppose nem hajrong nyim issue baki kun jungki ki long ki badan kata ka jing rublei ha ka jing maneblei balai ki du no ya kata ka jing im kristan ka jing long kristan kadau kadai ke pamanga mapi ngim sim lakit khia ya ki kun jungi kat ba gedang red ban ya lam si ya ki se ka jing aseng kumbong mene habasdang ngi ong ba ki long mau jintut ngi ong ba ki pentut yang ban maneblei ban ya royo trai ban simenta hagi jing len yam kane ga dau ka jing bom sim kya ga jungi ka bom kloi ga jungi ban sim ba ki kon jungi ki de kita ka lawe jong ka balang ka pentlot no ya ka jing long ka jing em ba bha jong ka jing long kristan ga jongki den mata ka dau jisu menta ka sngi ko han men ko para u khot u wer yang abade pi ba mangi kum ki kimi ki pa bamangi kum ki bala hel asan bamangi kum kita ki nong yalam balang da lele ngim de ban ong ba ki knaret ki long mau jintut hapo kaying mene lane hapadeng jong ka jingya seng lane hapadeng jong ka jingla niam ngim de ban ong ba ki knaret kim la ban mane yo trai de ma takdau kim pat de ban wan se ka jingya seng ngim dei ban ong bagi knaret kim padon kata ka bor jong ka jing kersan ya ka balang hanrei nginong yaki nadu dangret pidon benta haga jing maneblei lang ba ka sur ka bayam ga jung pi lang ba ka jing yat ga jung pi hapo yimene lang ba ka jing hala ga jung pi hapdeng jong ga jing aseng kadai ga jing kersan ga jung ki ya ka jing maneblei ga jungi namar ba kito ki knaret kidei kalawei jong kabalang namar ba kadei ka jingklan jong kabalang ka junga ka jungpi la shai la chisngi hoj ha kane ka sngi ngi ong ba kilong mau jintut hanrei la shai la chisngi ko hanmen ko para kidei kalawei jong kabalang dei maki ki bapan klan nya kabalang ka jungi ladang ngim hikai ka bagidang red ko hanmen ko para kabalang junga ba jungpi la shai la chisngi kanang tulot kanang hiar haka jing maneblei bat haka jing long jong ka jing em kristan bapura basisha kumbang yos ngeu na ka jing pulek banengkong na ki kita posirak utrai ula thau yang abade phi haka dur ka jungu ula ayengi ka jing long ka jungu ula ayengi ka takabor ban pej ban khmi ya baro ki jing long ki badan haka ne ka perthai kat badan haka ne ka perthai ula it hanga abade phi te kumju ken kine ki jin thau ki baret kidei na kebantai jong utrai kidei mangaban mapi ki barik basumare ki kohan men ko para hakane kasngi ngakot ngawer ya pi bat yaladi bat yangi we pai we kumchu menta kasngi nginlong kum kine ki kimi ki pa ki bakloi ban yalam yakine ki knaret yalane ki kunret jong ki shao jisu bau jisu un kurku kurdo yaki bar kumjur bamaki lengba ka jingkurku kurdo jong jisu lengba ka jinghikai jong jisu hapdeng jong ka jinglaniam kinang yo ka jinghikai jong ka jing em babha jong ka jing em kristan knang bamaki kin thau lane ki penlong ya kalawei jong ka balang jungi baka balang jungi kanang he haka kanang roy kanang klain haka jingej bat haka jing em babha kohan men ko para den matagadaw token menta kasngi nginsim yakane karai bamanga mapi kumki kimi kikpa kumki nong yalam ngim dei banlong maujintot nag banta knaret banwan ban mani ban yoro yotrai bar kumjuru ban krisyan yakabalang dakata ke jinglong jongki kumki knaret ngiduai nag banta kane ke jingi ei bangin yo yakane ke bor ban ej bat ban krisyan yagi kunret ke jungi ban hikaye kunret jungi ban simbenta habaro ke jinglaniam hapo kabalang ke jungi
จงเงี้ยเงินพลานละกระจองกระจิงเง็ดงาเง็ด How blade far to board long time company of Candle. Raji Grace of Kun Marway to try to Yavlakuna and Sim Bakhuid. ตัวมาคากันซาลาเบนปอปินตุสเปลาตุสลาซานักนาอยู่ลายาบลาเตบอยู่ลายาสกิบยับหากสงีกับบลาลามิปัดนิกิบยับอุลากิวชบเนงอุชองสกามอนุเบลย์ปาบันบอร์บารอนางจาววันปัดบันบิชาร์กิบเอมกิบยับนางเอดฮาวมันเซมบักคุยหากบลังคาทอลิกบักคุยหากจิงสลอกระคุยหากจิงมาหากจิงมีปัดกระดอบัดหากจิงเอ็มบอมจุดกุดอาเมน Laispa Prafusa. Laispa Prafusa.ตัวดูไว้ก็ปาราบางเกิดจึงขยายจึงอาบาจงพีกันลองบับเดียงหัวนักมาดเบลย์ปาบดันบอร์บารอ Don't try being a chicken iti jong pi. นักบัญชาก็จึงรอบัดบรมกระเจงก็จึงกายจึงมันตัวยังไงบัดบาลังบักก็จึงบารอกไว้กัดบางีและนิยมอยากจึงมายาจงเมก็ตรายดากบัปันเดบยากับบัดได้ฮอกกัจงเมงีกระปัดเรดยเมบากันเอกบางีตรัวชากบรมส์เอ็มจงเมกันยาลามยังงี้ชากจึงเป็นเอ็มดาวคริสอุตรายจงงี้อาเมนอุตรายอุดรแรงกาดบาดพีโตกันติวยลากีดอนดตรงยังไงงูอุตรายอุเบลย์จงงี้ดาชชากะลองบะชองฮอกบาดกะบาเดกะเดตีจงี้บาดกะจิงเป็นเอ็มยังงี้ฮามันละกะปอร์บาดกะจักาบานายงูยะเมโกกันรัดกกปาบะคุดกะเบลย์บันบอร์บัดบอมจุกดนามาร์กุมบาเมลาเทายากะจัดบันเร็วเรื่องบ่าวคูนบะอีจงเมกุมตาฮิโร่เรื่องบาจงูเมลาเป็นธรรมายากาดากะจึงเอกกะบะคราวนามาร์กะจากะได้ฮอกฮีบากะจินเทาจงเมบารอกินชักรียเมบารอกิบาลาเป็นลัดเอ็มกินยารอยเมบัดบารอกิรุโคยจงเมกินกรุคูยเมดากะเวกะดนุดบัดกะเวกะมันเซมบัดกุมตามางีโรงีไอนามยเมกัดบะดากะจิงกะแมนงีเป็นบนายาเมจูนอม Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you make it back. Bring Bakhuid, take it down. Dakaburam chongme Vayu sana shatron Vayu sana kremtur Vayu sana yublei juno Yaro yudabawan Agakerteng utran Neng bat berteng
Dashisha melong Bakhuid kotrai katame jong kajing Khuid baro. Namar kata ngikerpad yami topen Khuid pen kentang ya kini gijing terwa jungi da kebapa yaman sim jongme kum kamjer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon snobha ula pediang ya kecing syasutom ula shim yokpu badagbaingu yame ula kedia yu badalai hala kesenran ong toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi Hakaju berkam endala layabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yeme ulai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam jonga jong jutang batmai bad bom chukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bad na kebanta kibabun na kebanta kajungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya jong kajinge Kata sin bani bam yune ukbu bani dia kane kakuri iben na kajiyap jong mikuto talalu menwa namar kata ngi gibapan menta ya kajing yap bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bad yakukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi kibabit ban yang hakmat jong me bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi kerpat yame bangi kibayo benta hakamet bad kasna mukres ngi long kiba lapani tali kawai daw men sim Bakhuid token mau kotrai yakabalang jong me kabala priang hasatala kapertei bato penjana yaka ha gajing ej rengkat bad Francis ukpa Bakhuid jongi ul bad marwen yu bishop jongi kakenhun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ru ya ki hanman ki para shenrang bad kantei ki balayothia da ka bakerman ya ki jingmi pat bad ya baro ki balaklat no ha ki jing isne jongme to pediang ya ki sha ki jing shai ka khmat jongme to isne yangi baro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti Bakhuid kakmi jongublei ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kerukhuid ki balapen sngo bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha ka jing imbom chukut bad begini ro bad pendan borom ye me daw khon jong me uji sukris dau lembadu bad hau kan long hame ublei pa badan bor ha ka jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka borom bad ka jing ro junam la junam amen kumblah hukum yangi daw nong penem bad kumblah hikai ngi diktin blai ngi nud banong ko pa jungi ubah habneng kalong ko Bakhuid kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme hak kendeu kumbah habneng ta yangi menta ka jingbam jungi ka bahala kasni batama yangi kerengkang jungi kumbang yurungi ma bi ke blesneu yangi adwat yalam yangi sha ka jing pensoi henry to penlai yangi na ka basneu to penlai yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme try jing sok jing san ha ki sngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jongme
ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na gijing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelanti ya gijing kerman Bakhuid bad gijing wan pat jong nong penem jungi u Jesus Christ Namar kejong me kalom kaima kejong me kabor bat kaborom chinom la chinom kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me kajing suk ngai api kajing suk junga ngai api wat pe je ki pop jungi hanro ye ga junge jong ka balang chung me bat ha ga jing sbon jong me to ai ha ka ye ga jing suk bat ga jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ubim bat basun shar junam la junam Amen. ka jing suk utrai ka dan barabor rank god bat phi Gabat piru. tong ni trwa ye ka da ka jing suk i wei ha i wei pat ka jing suk bat phi ka jing suk Kukun lang produble, mikir ki properties, nusul seneyagi. Kukun lang produble, mikir ki properties, nusul hak mi ukulang brod jong blei hak mi ubakid no yaki pop jong ka prathe sukito ya ki balakhat sha ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam shong hak aman rung apo ka yeng ka changa an re shong tang ka ktit ka men sim changa kan sakhia hi kaman bat kas nam Chris kan ri bat kan yalam yangi sha ka jing yam bam jukut amen.
har spanai. Jisu be ngiro yeme nyai ka ngu kadam nyai ka jing khuble ka bakarpang na ka banta kane ka sngi karpang na ka banta kane ka khlemat ka por ka bakhoj ka por ka bakantang ka ba me hi dalade melawan rung ha ka danot ka jungi ka jungi long ka wei ka jong me bat ngi lang ba ka Eucharistic Bakhuid ko try hagane ka sngi ngi karpat ka nyame pamen nang irap yangi panang Christian yang nang ai boringi bangila ban ngap ya kaktin ga jong me bangila ban im kat kum kata ka jong hikai ka bamela hikai yangi karpang bamangi kum kita ki kimi ki pa bamangi kum kanong yalam nginang la su ban hikai ya ki khon ga jongi banwan mane yeme banwan ban yoro yeme banwan ban shahikai dagi jing hikai ki jong me ko Jisu be yarap yang iken ai boring iken bangila ban le yakane namar bangi snutho menta kalawe jong kabalang ka jungi kide ki konret ki jungi ka jing klein jong kabalang jungi la shai la shisngi ka shong haga jong hikai ka jungi ya ki konret ki jungi dari mata kadau Jisu yarap yangi berkersan yangi ken bangila ban pandam hok ya kane ka kamram ka bamel pen kham ti yangi kum kinong yalam balang kum ki kimi ki pa ko hanmen ko para da ka jing kermen jungi kum ki kon Kristen to ken ngani aduai ya kane ka jing duai jong ka Jubilee kok pa ba habneng to ai ba ka jing e ka bamel ai hani how kun jong me u Jisu Christ u hanmen jungi badak thaliding jong ka jing h bon kan klang hagadanot jungi dauman sim Bakhuid kan kersiu biang yangi ya ka jing kermen bala kerku
na ka banta ka jingwan ka hima jong me ai ba ka jingai e jong me kan kala dur yangi shakin ong lur langka bom ju shong taj ban bet ki sambai jong the gospel to ai ba ki to ki sambai kan kala dur na shapo shaka jaj ban reu ba ka parthai mariang barok away ha ka jingme lanti batikana ya ka banang batmai bat ka parthai batmai ban da ki bo jong boman laweng no kaburam jong me kan penshan junam jong e jong Jubilee kan kersu biang hangi ya ki program jong ka jingkerman ya ka jingang lut haki atiar ka jong kan shabeneng ai bakata ka jong ka jing e kan pensa priang ya ka jingkerman baga jing suk nong su spa jong ni asatla ka prathai sam ko ble jing ni lakar ku junam kan long ka jing junam amen Kok pa chungi Tanwan ka hima chume ka long ka mon chume ak khndeu kumba bneng ta yingi mata ka chumbam chungi ka bahala ka singi batama yingi krangkang chungi kumba ngrogi ma bi ka blesne yingi badwadi alam yingi sha ka jing panshoy andre de panla yingi na ka basne amen Kublai Maria ka badab da ka chingai Utrai dan badpa balakar kuya pan pedeng kentai balakar kuya sok po chong pau jisu Maria Bakhuid yakmi chong lay taduai nak menta jungi kenong pop menta badak por kecing amen kaburam kong kumcu menta bad barabo chinam la chinam amen to ngin ya duai to ai ngi karpat ko blai badan bor baro bangin yo mad yo so jong kata kabangi la yo pediang kum ka soskular lengba kine ki jingmaya daw kres utrai jungi amen utrai udon rainkat bat pi ublai badan bor baro unkur khu ya pi ukpa badukon badoman sem Bakhuid amen tolisuk I bachakriyo utrai da ke jungi I jung pi mar kaliang Isango Yauble Laispa Frapue Enyoro yutra Jesus Christ,